Rồi try. Thì namar habang hikai haki school, haki college, kadang ka morning shift, kadang ka day shift. To kini ki day shift believers ma. Kumat ki banget ki wan jaseng ha kapor singi. Ki wan mestep kila ada wan, kila ada bled. Aingo eu blay ru ba dan ki wan mestep ki dan biang mentaru, aingo eu blay mtakata ma. Te himman thaj ban sakri utrai. Te menem step ru ladon ke baki sejorong ru mo mal hapo la sedang khabnya ah ai ngui blai mo nam ta ka jing shania ka jong pi ya ka jing sharai jong ki dong sharai ha ka ni ka balang ha ka bede ba ka jim ka ba ka jaman siem ka jong pi ngi ju ong berbor wat ya ka balang ka bajan ya ka tien ka jong blai ndai ka bala le lut ya ka tien jong blai wat ya ka balang ka ba ya jan ba sha ka tien ka jong blai nai wat ya ka balang ka ba jan yeng jong pi kalau bundan ka balang ajan yeng jong pi da maka jangai nak tin jong blai wat ya ka balang ka ba jan ba ya ka jihi kai nak ka tin ka jong blai te ai ngoi blai ha ka ni ka jaka ki lawan na keleng jong ka nong ba shlong bat sedu sebar shlong ro ban ban syakri ngai ba kidan kata ka jingkwa ban tip susu ban trang susu ya ka tin ka jong blai ni so ban ai ko blai nam ta jong pi ki ba la len ni la de ban pelut ya kapor ban wan ndu na jangai ban syakri lang ha ka ni ka balang ublai kur khu pi ba ublai ndar kat bat pi ha ka jing im ba ka ji LT jong pi ha ka jinget ka ba widon how Jesus Christ te syu ha ka ni kapor kam dei kapor ka ba suk yang ban sa skor nama ka jinglong jong ka mariang ba mentak si trai ha shlong ro kala poi lai phau tam ka temperature ma te hapo Manipur ngepej meneng sui ka new sa Manipur la sapuar hajing shit kidan ke bala sapusan sa Assam au ni banai September sapusan degree kidan kiu sa Assam te sikiwe ki benta jong ke India ro ka jing shit ka shit khai ma te kamlong ka basuk ba pensiu sengap nang to ngan keren manga te so safety yang yo pio thia te tamalong lei da ka sam thia te nomor ba kalong normal mo kam tam lele da bidang sudah bamja kani di kapur ke bakwa ba bantia ha jing syo jong ni si te dolong ka bala ketika light na te ne berliang da ka la ban lip ne kam la ne ban lip kan kam shai kani ka screen ne te ha kani ka kubor ka ba ya hikai mga ngidang nya puli ba na ka tesmen ka berem bat na ka tesmen berem ru ngidang poitang ha ka kitab ka balai ya kitab an jong tes berem ka balai ngila puli kitab Genesis Exodus bat bentang idang dan ka kitab Leviticus bat ha kani ka kitab Leviticus dai namar ba nga yo ban kren no tang ha ka sisin arbanai mensuang yo sisin si banai re namar ba ban perung lang ki we ki nong kren kinong ya sam ting jo blai hakani ko program te ngi yo tang sisin arbanai no te takadaw ngi dang sa bon ba ka kos padep kos te selebas kadang bon te kermen ba la daw jisu wan no la biang mo la dep kos la daw jisu parwan te le se ngi la ban poi cha do kitab malaki cha do kit dai kitab malaki jok tasben ka barem em lei namar ba ngin saya graduate lang hadu kata kasngi ndan bala ban master ka bible ndan bala ban ngade bala tiplu te ka bible ka bible dei ka dei kum kata ka par mau lenai ka bakat pinang ti pinang shem pikran ka ju si ka ju ru ka thmai be namar ba ka jeliu ka yar ka tin jumlai ka long kupta ka kitab Leviticus kumbang ela sedang mensua dei dapidan na do ka por pas dang bangal ong epi ba ka dei ka wei na ki kitab kabam jukam puli de ki kristan mau balai ngem da kampuli na mar bangi thaj bagi don kitu ki jingknya kijat jingknya ba per kita ki mo ki festival ki jing khwainiam ba per ki jing bam balong ban bam ba kam tar ter ke bangi ne keren menta kasi lo jogani ka mentaru te nang ta hidi kilong pun jerit pun janat ba phenam la ban kan mau mo ka e ba ban kan mau jerit janat ba bat kalong ka ba e shisha long ban bot
Hari haki jiu pat day. Ki bala syak hikai hakan niam jiu day kembut kani ka kitab Leviticus kadai ke bala hikai na do dang kulung kena. Baru kia bentip ya kani namar kan niam jung ki jiu kadai niam ka hikai ya ka hikai ya nadong sedong ha ka jing day batu blay ka jing day ba ubriu ha ka jing haki jing kinya bat haki niam kurukam juki baru day kidon ha ka Bible. Mut ya ka jingim hi baru kawai la penyat daga Bible daga Torah lane ka kitab an bala hikai ki nado dangret kamu ka kentup hadu ka culture jo kiru ka dai ben naga Bible te namak ta dau kalong kabaran kam haki ba ka dai penban ka kitab ka ba jupuli hikmat ha ka ba jupuli yang ni ko por ko phanyai sha lang ban nga ha ka be dai ba ka ni banta ngan persang banwan ra ha rukom ka ba suk ban su thu namar ba dai da ka kelain da ka ka kan penlong betai no yang ini hari itu namar ba ka dai ru ka sermon kam dai ka teaching ba kam dai ka Bible study ka ba dai ka ba beteng yai beteng dai nada ka ba ngam jeliu susu yang dai nama ka dai ka sermon kan nyarap nam ta GM janga ba jong pi tama kalong ka badan kam kan ka kitab na kam ta janga ba jong pi ru namar hang ni ru kidan ki ta alang ya ka GM jongi ka ma malak si to ngi duai atrai ha ka jinglam jong musim jomeng IT ta ni ka por pensyai ko try limba umensim jome na pra jongi amang itip kin ko try ba kaktin jome kare ka syarak kare ka kata ka jingim na kamta kabangingin im man lagasngi kuma mi malaong ko try bamtang daw pu bo briu im kare da kaktin ko mi no na ka shintur ko jome try ngadwai ni ko pon pra ki banget baga jiplet jimut jengi ka jipusan jengi na kaktin jome baga long ru ba pediang hun ha kamat ka khet ka buram ko jome haka keteng jong jisu ngadwai mangapan mang aingu kini baro amen to syak lang banga haka ni ka laptop jonga kampat wan ketika dur nei bela i yang dai to piya yang situ ka slide ka baneng kong ka ka ba pentingit yau beriau kata ka de jingkli ka bangela ban i ni ka ba pentingit yau beriau ngalabu hati po bracket ha ka jingi dai ba dublai ikran spang ka jingi dai ba dublai Ngumkran spang kajing pentingit ha ka ba kanja do hadai ngikran spang kajing tingit ha ka ba kanja musim ni ka ba dai baru blai ka ka ba pentingit yau brio pela ban puli na ka gospel jong Markus ru kal nong ka ban yo ka record ka ba khat sao hadu ar hulai kani kajing keli ka ba Jisu la dep keli ru ha ka por ka ba kela keli Jisu ru la keli ya ki brio ki ba sengap ka jing kai jong u yo ka ba pentingit yau brio ma kani kajing mudoi yo hakmat jo Jisu de Gibreo kata kapor de Farsi de Sadusi yang bakini ki senran jome kini nong bot jome ha baki bam ro jutet kti la keno ba kim jutet ka kti te ki bam la ka bam te ne Jisu hane ukuran wai ka de ji kai dai ka ba pentingit yo brio kani ka kitab Leviticus bangin pe menta ka dai na ka lenong ka ba khatwei ha do ka nong ka ba khat sao te ngala sukun thup lang hang ni dai ka nong ka ba khat khát lai khát sao khát mau khát wei khát ar khát lai khát sao had đây hadu khát san ru kakrani spang ka mau spang kumnu ka kantai kadan kapor jaka kabajaklia kumnu shenrang kapor jong jing jaklia ada kakran ru kumnu spang ka jingpang nyong thole ada bat kiwe ru spang kita gijing pen kuot kibapun rukom mal pipule ru bat kalong ka ba ingi ban bat spang jong kataru te hakal nong bakan rio pakai keren spang ka jing kenya jong ka jing penyusuk kasngi jong ka jing penyusuk bat kata ka de da wei pat ka sermon nama kata kalong ka dan kam kata ka benta to di pai ka su slide ka bar ban pen kan mau biang hane ba haka kitab Leviticus kalong ban kong hadu ban nyo na adap kini kalong ki an ki bay day baga jing ai ki jat jing kinya ba per ba kiling do ken ai shublay ken penle gidan ki kinya per keren hal nong ban kong hado ban nyo ha kal nong ba pra ba kandai ka day ka keren spang ka jing pen kentang ling do ki khon ki jong aran saungut ki khon senang jong aran ba ken sakri ha kata manakel ani ka yeng ka jong trai bat kumju ba blay un ya ding kat ba ki buram ju blay kan pau hang ta bat ka jing pendep ya ki sakri ha ka bay day ba blay ling ba kaji sakri jong keling do kani kalong kanong rim ru na kamta ka balang ru namar nado ka po jang tes rim lahikai bakidan kam ban krishan ye keling do
but ai jing kan show sya ka ying jong ka jing duai na kam da ban krisyan ya ka jing sakri jong kiling do kom bangi le mangi do kini kisngi sapang ka jing krisyan ya ka kam ka jong blai ta ka bangi don kinong syarai ba kinong trei ha ka jing im ba ka jam sim jongi ha ka nong ka ba sipo pat ngila dap keren sapang ka ni ha ka sermon ka ba khado ka ba how to banai ka ba kumno ba ki khun jong aran ki la le pop bat ki haban sya ya ka jing thang kila thang jing iwi da ka ding ka bakla ya ka boleh shem la wa ki bagan le kumta bar ka ding jo boleh kala bamdu no ki ha ka da ka duan bar ka ni ka de ka ji kai ba ha ka bedai ba ka jing mane boleh ngamla ban le kat ba ngamon manga kat ba ngasngudei manga hi hab le kat kom ka mon ka jo boleh ha ka jing mane boleh dei ki dan ki terms and conditions dei ki dan ki kendon ki bangi haban but tik patik lagi bakla no nang ta ka da ka mut ni kalak banlong kalak banyak bakla ru ke jing patha ane ka an ke jong blai ka dau ki khun jong aran arngut ni ki khun senang jong aran ki la yap hasen tang na ka dau bakim sim labut ko bau blai la patha ka bomut ba ha ka be de ba ka jing mane ngi hapan sim khia ba ngim dei ban le sting la ni ngim dei ban le kai ba ka jing mane yu blai ngim dei ban le thala ha ka jing mane yu blai ngim la ban mane thala yu blai kat ba ngi mon kat ba ngi suman bar ngim dei ban penya do tang da ka jing sngo ha ka jing mane yu blai ngi haban ya do da ka jing tip ya ban ya itu daga jisu tho ni na ban su tho ruk tin jublai ko ong kumno ha ga bede bat kane ko banta nang ta to ha ga slide to ha cha ka slide ka ba next dai ha ga nong ba khat wei ka kren span ki jing pin itho e ki marat ki ba khoj bat ki marat ki bam khoj dai hang ne kan ka ba ni kwa man kren ha ga ni ka por ka bantaru dai ka ei ka ba pentingit ya obreo ke ki marat ki ba khoj bat ki marat ki bam khoj to nya kali no da kini ki jing kali han ko por kan ngot na preng jong phi ki baya bam do snyang ni bun ba kan no preng mot na preng phi ki bam do masi rồi ki bam do masi da philip song trien wat jura do tru khong mo mar ba ki kar ndu se te ta step bade ga do masi te ko na dang chen phi mo ki ndu ki dang ban khang nge ka jing bam do masi jong i sne kan ngot na preng phi ki bam do kha do siat do khnai do rabet do sâu do muối do khla do skei ki do bon ba đây dan bon ba ki jat do pila jupulin em kita beli pikas nong bakat wei tada pites na kan nong bakat wei kita beli pikas bon na pleng jangi la ya feel lot brokhot no la ya feel bon ba feel lot ba dai mangi la bam ya jibun ki do ka ba bible ka kang ka ba ka torah mo kan ni ka hukum kita beli pikas nyele aku belum ta abe kala bomut to se pech ini kala bomut ne nam kala bomut tak segi mo to kimrat ke bakhuj be kimrat ke bom khuj sa pech hi to kiles dai kimrat ke bak tha arsien ke bom tha arsien ke badan khnap ke bom don khnap ba komta teter dai te kiti kiles katu kane dai kimrat ke baher ki bapar hak rengkau ki ba em ha ki ki wa ha ki duriau jadi kowe kaliang bakhuj kowe kaliang bom khuj dai pe hang te kanu teli ke ba pila ba mi ke bom khuj kanu teli ba mi ke bakhuj pe sa ka next slide to kni te kai gedur bahek tamate bahek tamate gedur hati gedur kan ndai snyang dan ang snyang kate dai bakhuj bom khuj to tu si drong mo kidan ki mrat sepo kidan ki mrat bakhuj bat bom khuj to next hieng tu mo kimrat bakhuj bat kimrat bom khuj arliang next kitab Genesis kunang ban nyaw khot baar bat balai ublay ong nyaw Noah nong ban riu dai kitab Genesis ublay ong nyaw Noah hawi ka yeng lieng ho dai namar bakani ka pop kala kieu ha ka ma kala kieu ha do ka rong khle jong ublay
Kini ka pop kala ka jing baman ka shirkai hado ka da ka boblei omla syo ban sha wang ade ban penjat no kini ka pertai ade klempep pi ha ka jing baman jo ka pertai don bet ki brio ki batip yu blei ki besepting yu blei ta ka dau no wa blei la khot yu no wa wang snai ka yeng lieng bat ha ka ta ka jing betha jo blei wang apo jo ka yeng lieng me de ban sim ye ki marat ka ring no ki marat na ka ring keu ba ro ye ki ba khuj men sim nyau jur ye ki bam khuj pat arjur. Đấy, cái này cái xiên của mình con bầu play upen ya phe ki manat ki bakoj ba ki bamkoj tama khlam ai ka lesane kinu ki bakoj kinu ki bamkoj. Đấy ha cái kitab Leviticus ba so ong sajer ka tang ki bakoj bat ki ai ki bamkoj. So, kitab Genesis nong ban kong nong ban yon khot ban kong play lo pha yo no wa ba om ta. Đấy, bọn perungi ki marat ha ka yeng lieng nyo jor ki bakoj arjur ki bamkoj. Tang ba khlam tai benia kinu na kita ki marat bakoj ba bamkoj. Iwe arkundai de pipule ka I kumba u brio udai ban bam betang de kiso bagi jor jabo brio on ha ba kapop ka bau dang dan ka pereden lakmi inti u brio ba on bam betang de kiso bat ki jor ka umut bande kinde ki ai ki vegetarian đây na su ngap mentai mat de pet ya ka beniat la jong mau beniat jong pi beniat jong a đây kini ki beniat jingi klem thau ro ban tha do de ban dai do ma thao yêu jor đây cũng ki biniat kla ne ki biniat mo ki biniat sing tar thao man tha jor bo ki ong ha ka tien pareng mo ki adopt ya environment dai kum ba ki long to hadien kata ka jing slay utrai ula ai ki marat ban long ka jing bam yo brio hadien ka jing slay pat blai wang ki marat ula la ban bam dai te cái cái bajah din joga sili cái bajah din joga jipistam gudong blay dai uiet igibreu upenne igibreu bar kabjoro usumar igibreu wat ubreu menta along laj lut ban bam me kita ki marat ru ki balong ke jing thau ko jong hadin jong kata gajah hadin joga sili te handai kimbet pat ban bam ya kasnam ani bandi ya kasnam kat kum kani kitab Leviticus kunom khanyo kaba adong ban bam ya kasnam ka dan ke kitab Leviticus ba ingin saya pet sibet dulu kani dan jing dai ayuru bat ka jingem ko jongi kum ki kristan nama klempep hi dai ka don bet ka jing smau kum no la rangi bam snam ba ka jing ong jong no bangim bet ban bam snam bat kom tar ter to Genesis nong ban nyo pralanong khar ka phra hwe kini ki marat ba khoj ba bam khoj ki kham ya dai ba ka jing ai jing knya ha utrai ka jing penya pher ha preng ki marat ba khoj ba bam khoj ka jing thmu ko jok blai hi ka long ba đây bagian ai da kinu ki marat ru ki bala ban ai jing kenya choblei kam ya dai bat ki jing kenya na marha ka to ko po dai na lon ki kon Israel ki dan ki jaj beriu saudang jo ki ba mane ki blai thao mane blai thao de ki mane blai thao bat ki ai jing kenya si ki blai jo ki de ki marat ba per ki marat ki bam ju ai bam dai ban ai kan kum ka jing patha jo blai ki kon Israel ta ka ong blai ya ka ba ki jule kini ki jaj beriu pen per no đây bên phe nói ki phim đây bần vuốt bần lệ của một ký nằm mà là khen ki bầm khôi bần lệ công ta bắt cả benda pedang cả khubor pedang jong cả kitab Leviticus cái đây vậy cả bầu beli uang tu long pi cái bậc khôi na ba nga long bậc khôi đi puli kalau nong bậc ve cái bậc sau pusan beli uang tu long pi cái bậc khôi na ba nga long bậc khôi đây beli jumur sipang ka jing long khôi cái jong u bau khwa rồi cái nong buat jong u cái long cái bậc khôi bat cái này các tiền bậc khôi cái này các tiền bậc khôi đây cái này các tiền ka bomot ban pen ya pher no ate namar komba pen ya pher na kajan ka bậc khôi ba kajan ka betengit mga opi ru kum ki banget ngi lalong kita ki bậc khôi ngim tengit syo anamang la de ki ba kentang ki bala pen kerpang ki bala pen ya khlat no ki bam pen ya seriem yala di bat ka perthai he ki bala pen ya pher no nama blai ulong bậc khôi bat ukwa ngi ru bangin long ke bkhoi bat ublei thau kanang ki ni kong wang na ka manta ka jing min toy jong phi hi ha kitab Deuteronomy ka nang basipho ka khot bakalai wang nga ai ya ki ha phi manta ka sngi na ka manta ka jing min toy ya phi balai ublei pen kyar ni ki jing bam ban ong ba ki de ki bam khoi đấy wang ka de na ka jing min toy jong phi hi ka mut ba đấy
Daka baki bam kan pentigit sang yo brio. Ane kan nom penkuat yo brio. Ane kan jingkta yo brio. But boleh uang ai kenang kan ni kenang ba penkuat no. Ane penyeper no. Na kita kijing mane. Ba julong. Te kata kata kijing temu. Hak bau ai kan ni ka an bay day bat ka jing bam. To hak asti ka jong Petrus kalnong ka banengkong ka ka ba hat lai hado kan riau ni kong Petrus upen kan mau yang ni kijing tho ni kitab Leviticus. Bau ong wong kum ta pia tu ai ba kijing mut jong pi ken pen kre ban trai kam to long adakar bat bu ya ka jinget jong pi baro par ha ka jing kurku ka ba an sa ai pi abau Jesus Christ on pen pau. Tu ko ngu ya ublai bat wat sya ya ka jing im ka jong pi an pen wan dur da kitu kijing kwa brai ke ba pi la judan men ba pi dang don ha ka jing bom tip. Pen ban tu long ki ba khuj ha ki e ki baro ki ba pi le ko ba ublai u ba la khot ya pi u long ba khuj. Ka jing tho ba khuj kong tu long ki ba khuj namar ngalong u ba khuj. Ti artli ki jing mut ane spang ka jing khuj ru ka mut ka jing khuj ka bedai bat ka bam ka di ka jing khuj ru ka bedai bat ka jing long jing im ka ba kan jam siam. Ka don ka ji dai pedeng ka jing long khuj ha bedai ka jing im ba ka jado ka don ru ka jing bat ka jing im ka ba kan jam siam. Ye menjur ne pem ye menjur na kata angai bon hi ki ba im ka jim ba ka jam siam ki sutanat hiru bat im ka jim ka ba khuj ha ka jim ka ba kan jado ro. Ta ka daw ki Kristan ki di ban long ki ba le khuj. Mau dai ban lait na ka nu ka jing pang ka ji sitam. Kani ka balang 7 Day Adventist ka pelet jumut bahasa pang kani kitab Leviticus man kan pang ka hygiene lane kata ka jing le khoj ha ka jing im Kristan ro e nei kam don ji dai pat pang ka dai ka jing le beneng nei ka jing do beneng da ka jing khoj ka ba ka jado mo na ka jing im khoj ka ba ka jado ka jing im khoj ka ba ka jam siam ka don ji dai ba ka jing le beneng ka jing im khoj ba ka jado kam don ji dai ba ka jing le beneng ta ka daw hatu ka bam ka hatu ka jing bam ka ta de me ka jing le beneng ka jogi ngen sai poi sibet sa kata ka benta la kami nanti ki brio ba ki dai ban bot ti kana ki an ki jiu la community ba ken bot tik patik ka bau blai la ai ka an ki ba ki dai ban le la ki le kam ta la ki pen khen ka bot ken sa ta no wa da preng jong ki ru ba ka dan ru ka ti pistam ki ba le kom kata te kini ki ba pulis phang ka an jing ko jing khia ki ong ba kini ki jing bam belakaran kitab Leviticus belakaran ha ka Bible dai ki dai ki la pen shisha ba ka dai shisha ba kini ki jing bam ke balakaran ni kini merat balakaran ni kidai ki bom khoj nakam ta ka jingkot jingkhia ke jongi ki bom bha nam ta ka jingkot jingkhia ke jongi kum ka nuksa kum ka dok snyang dai laju patha dai ki doktor ro pi lai dai ki tha ka pi set e ka dok snyang pi ban set ba mo namar haka ka don sibun ka jingkit jingpang na ka ni ka do ka dai ka wei ni ki do ka babang dai hiap ban sumar ba ha be dai ba ka ni ka jingbam ha be dai kata ka dai be dai ba ka jingkot jingkhia dan na kalian ka jing start ha ka kot ka kia ki sem ba khambun ni ki marat ki bom khon ki dai ki nongra jingpang sya ka met ubrio la da ubam ki nongra jingpang ndai ki jingpang ha kira jingpang dai ki ai ki badan ha po jongki de kumta ka dei ka jing tenju ru ki jiu lakin ko ngo ne em ye ki an ublai ai ka an ban tenju ru langin ko ngo ne em ye ka ai ka ublai la bo bat ka dan ru ka jing maham ba ka jing mana la da ki pen khen ye kata de puli kitab jong Israel nomor hundriu ko ba kan riu ba kan yawang da ka ding ba ka wai lam an pen sitom ki breu baro ja ka patai ki ba usem bala penrem na ka penrem na ka an na ko hukum bat sibun ken sya pediap putrai uang ka bakut kalajan ni kitu ke bapen ko ilade na ga jing mani bathala ki bayat pat ba ana ka jing kenhun si ki per ba kentang ba kitu ki babam me ga dok snyang ba ga dok knai ba ki we pat ki jing bam ba ijli dok ka dok snyang ga dok knai ki jing bam ba ijli ble wang ki kun sel ka ni ya ka ni kentien wang ki kumta e boleh juga bertunjuk ya kan ni ga jaj beriu na ka por wat hado ba dei bat ka jing bam ro. So next, ha ki banget menta, hanga barapi. Kadang jeda iu kani ko hukum na kitab Leviticus bedai bar ke jingbam. Ki Kristan ha ka balang namin ningkong, ha ka spas nem ka baningkong, wada do ka spas nem ka baar. Isem jing ba ban buat ikitigian, kamtam itu ke bawan na ka background jong ki gentle. Ha ka balang don lang ki Kristan Jew
ki Kristen Greek ke de gentle ane ki wepat ke bam de ki Greek ru de ke langai hau Jesus Christ de ke balang ke de ke bakudup lang bat Jew bat gentle ban long ka dai manyo e ka jo ka jeng ai ling bau Jesus Christ ne jayu ha ka balang men kong ki sem jing e ba ki ni ki gentle ki bon na ka background ba bam na phang lo bro khoi ko balong mangi dai mangi ki riu lom nia bam na lot bro khoi cái bam bamพี่เป็ดเลยมันตามอ๋อพี่ได้พี่เป็ดให้ทีวีพี่เป็ดโมบายพี่กินกี่บ้ามเลยได้ก็มันไปประคัดบ้ามเลยกี่บ้ามเลยได้aduh bah ki bam jubam ki yo shock mo dai cái cái bangi bam bangi tiki gentle lah ta por ki long kum ta bagi dan ka balang ki sem jing e ba bat kini ki pau ha ki jing tho ha ka ki kam ke pastol ha ki shiti ba kum no kini ki nong tho ha ka tes mem mai ki hap man solve ke ni ko problem dai namar ki jiu ke la su tho ke ji bam de bam ke bam de bam re ki gentle pat ki long kristan ki so sem jing e ma ki la dai ke jing bam ki bagi jubam dai te tăng cái chính khang độ mà si yang nghi ru kan do kala ki wen ne ko pathai bro khaj dai te da khang les ki do ru lang ki wen su so ma te bat dang chen pi ru hang the po Andhra Pradesh kadan ka wi ka jaka ba ka jing bani blai ka ba he tam ma ka pathai hadin jong ka Vatican jong ka Rome dai kadai ka ba ka ngani ka Tirupati kadai ka nong ba Tirupati po Andhra Pradesh kadai ka ba ka jingkit show ka ba ar ka ba he tam na ka niam kadai po Tirupati nalor jong ka Vatican dai ka wan jong ka Hindu ka badan po Tirupati kyong kumba khatsan kilometer saudong jong ka nei ka nong ba kalong ka ba ba banelap ki banelap ye ka jinget ho Chris jenjar ba banelap myo banelap la loi te dang chen ke ka ba ki wen to kalong ba i shet ye ki ladu bat anda kila tes ki laboratory ki shamba hakini kila du de kila set da ka cleanse masiru nalor ka cleanse nyang nalor ka ghi bat ka cleanse masi ba kadi kala prin ki wen ni kitu kisah duhu ma ki badan hak tu ka jaka bat ya ka jela Andhra Pradesh beragawai bakala kala politik sementara kan bat kala ban poi sedu ka ji snam ro kala ki wen namar ba hai ki Hindu hi ban bam ya ka cleanse masi dai kadai ka basang yap sang im aduh kata dai te ka paham ka de ka wei ka bakta ru ya ka jinget ha ki tu ki por ki mamenswa dai wat ka kta ru adu kini kisi bomta mangau pi kum ke Kristan ke bangi don kam ke bangi de banle kum no ko Bible ka keren nam ta jongi to Kolosai nong ba adu kar wasa wong ublai ulama yangi ya ki pop jongi baro ula pendam no ya ki jingbu jingtho ka bam song tenat ya ki ram jongi lem bat ki kendon jong ka ki bate bat baweng no sendon ya ka da ka basa prek ka ding phna kini ki khot na ni ka bang labo ni ki slide dai te ki bala shen ka Bible jong ka version ka batmai ka ba pila ban page online ne ka ni ka pia tho su type pe to kasi Bible dai pen lap e ka ni ka Bible kasi ha ka online ba kini ki khot ni ba shem na to ka compare na ka ni ka old version jong ka bangi dan mangi khambur sen akti te hendak kedan kostana par rangi puri lang namar ba kalong kampen suk ban sutho agar kom basai dai te hane u no to sekolah sai ob pol wong kumno bang how Chris dai lasa na lot baro ki hukum jong testament ka berem ndan kendon shu nam da jongi ndan jingte shu la weng no sandan lasa na lot how Chris te an ambishar shu yangi dam mano manoru hagabede bat ka jingbam bat ka jingdi namaru Chris wan ban pendep ya ko hukum baro bat ha ka bede bat kane dai mdan syu menu ban bisharangi ya ka jingbam bangi bam ne ka jingdi bangi di ini kilong ka serngiu ya ka ban sawan au supol wang kilong ka serngiu ya ka ban sawan kam padai ka jing shisha ka dai tang ka serngiu u Chris ulong ka jing shisha na ta hai ki kam ka bostol ka nang basipau ka khat ka ban kong hadu khat khandai kam ka betul nang basipau ka khat ban kong haru khat khandai hang tu e thu e ka wei ka jingja kata ka jingja ka long bau absol Petrus ulayo ipau ha ka jing ipau jong u ka kalahap ka jingsiang na mo na beneng baraka ni ka jingsiang ki dan lai phau jat ki marat ki bapar ki marat ki dan sau kejat ki marat ki ba dan knap ki ba klem knap bala kentu hado laisin ya Petrus wang to yang tu peniap pat to bam
yang joy tu penyap batu ba mikini kimerat tu Petrus wan naka background jong kiji wang kemnungan ba mikini amla ban ba nama lakhang inga ta ka hukum nadu kata semen ka berim handai ka kubor ka bayo nang tu ka long na da pilapule nama Petrus ni kon mawe ka bala tho kitab Leviticus dai handai da pipule yang ni ka kubor bayo ante ka long ba ha ublai dai ya ka ei ka ublai ula pan khoj nyimla ban ong mangi ba ka long ka bom khoj ya ka ei ka ublai ula pediang nyimla ban bangi mla ban ong bangin kentaj mangi kani ka dei ka kubor ka ublai ong Jisu ong show Petrus dai ba ha ka bedai ba ka jipendem ublai upediang lot ya baro bat jiu bat gentle ta ka dau ha ki benta ba sadien peni pen sa iken ba kani ka ba u apostol Petrus u ipau ka dei ka jing pediang ya u gentle banung kong ban long kristan tau dei Cornelius ubam dei na ki jiu ba long kristan nung kong u dei u Cornelius ka bomot ba ka jing pendem menta ka ya segi gentle ro dei ublai upediang lot ya baro dai kamut hau blai ke baro ke long ke ba kentang habangil apen kentang habangil apen khoj ke baro khoj ke long khoj te kalami pat ka we ke jing ken wen hapdeng jong ki banget ha ka por kada do bagi apostol kila hapan khot da ka council ka bahe ha Jerusalem ka nong ka khapsan kam ka apostol bala batha e ki kristan gentle ki beran ka balang ban buat kumni harum ya kita ki an ki bate ya ki jiu la long kristan kidan ki an bagi bate ki jiu ka bagi jiu ki so chom jing ba ban chupen ken bai kita dai kanu ki an ki jing le jongi ke bam kta e ka jipendem kam dan jing phe dai ne de ka kta e ka jipendem pe ka hangta ka ngi ban bu jing kli la ka kta ne me ka jipendem ko jonga te kini ki jiu ru dai ki sungo baladam bam do snyang do ka biang no dai ka ba pen ban nam ta jongki đây kiếm đây bạn bận bisa đây cái chân tel cái baju bam đó sniang banong phi phi long phi one bạn nghĩ phi bạn nằm e nói cái đó sniang cái long cái ba e lại công ta thế ta cái đào hane hấp bạn keren nak ni cái jingalang cái cam betul nom khát san uang wat bam kanu cái jing bam cái bala kanya cái bê tháo ya kata te kier no wat bam kanu cái snam khangro ya cái snam wat bam kanu cái merat cái bala khruat bat sumar lani bat sumar yaladi na cái jing aurea kier no na kita Kiarna ke jingbam raknya beli tahu, kiarna ke senam, kiarna kimerat ke bala syukurwat, kiaru na kata ke jing yale aurea. Namar ha ke jing mani beli jong ki gentle, ki bam tip yu beli, da ke jing aurea ru ki persyang ban mani yu beli. Ki don ki temple ki baple jumut da ke jing le aurea ki mani yu beli. Dai ki mani beli da ke jing le aurea de. Kalau ko besyur kai ba, but kempep kini ki kum kini ki mensem kini ki spirits ki dan adu kini ki si bom taro. Dei dah kebalik aurea kisah aku mau gimana ublay kita subhai ublay. Kalau aku bama, uang ketahan uang no, penman bahala tapi sumar ban omle ikini kikeru dah kajing kublay babhatam jongi. Jongi pe susu. Haga gospel jong Markus kenong banyau kerkot kabakat sau adu arbulai. Katu kajing keli ba lakali na do sedang menekong ka kaba pentingit yau beriau. Kadon ha kan ka benta kai ka ba pentingit yang ba dia pi kai ka ba pentingit yang ni ti ba ula khot ngan pulian na kan ka bible hane ti ha ba ula khot ha u yau tau pat ba baro ba ula ong ru haki tu sngap yang pi baro tu sngu thu ru don ru shabaru brio ko balai chapo jong u bala ban pentingit ya u Hari ki bami no ana ubriau kita kan kilong ke ba pentingit ya ubriau. Nada unu udan kiskor ban sengau tu un sengau. Dia bawa lek apo ka yeng nau pa pat ba kitran jong klei keli ya u syapang kata ka farsi. Au ong haki piru pilong kamta ki bom sung thu. Pim syapang ba baro ka ba syaba ka ba lek apo ubriau kamla ban pentingit ya u. Naba kam lek syapo ka do nuot jong u. Handai sa ka po bat kami no naka syarut baki kuat ki jingbam baroken ulo ongru kata ka bami no na ubriu kata ken ka pentingit ya ubriu na ba na donut na sapo na ka donut ki briu kami no ki jingmut beman ki baklem bai kai ken thai ki ba pniap
kiba tu, kiba kurup, kiba pensniu, kaba arsap, kaba nuti, kaba khwan lalat, kaba khmi sniu, kaba kerenbeng, kaba songokraw, kaba lebie. Kini keke kiba man kimi no na syapo bat ki pentingit ya brio. Ke kaba pentingit yang abada pi. Kamdai ka jingbam kaba ngibam uji suwang. Nama ka kaba bam syapo jang sentur kami no serut. Dai pibam kanu kami no em. Atau kami no se. Pibam jaar piliang ro kami no. Tang kendiat ketai. Ma pilabam dalam lagi jing kawai ma pilabam bon jat ba pio jima ma bang ba. Tu kan mau ba nai tu ke jing bam ba pibam ka bang kanu nuru tei tang kendiat. Ong no itai ka ba pibam jatni dei. Pibam jatni pibam dasat le mo bukan beb le pibam tang si khmut semut. Tang itu itai. Tel lai phô jat kido ro kem tei kitai tang ka ba wong no đây tăng có ba ar nak sispa ka phi bam ha ka met jong phi ka tei ka met jong phi ba ro khat ka mi lot ro khat ha te ba kam ta ka jing bam ka long se ka badan kam ka jing bam ka long se ka badan kam ka jing bam ka la se ban pitinget ya ka jim ba ka jam sim jong ba jong phi kam la đây Hei ka ai ka pitinget ya ka jim jong ba jong phi ka de ka ba mi no na sapo jong ka do nur jong brio pe ya tu ane uji su la les sa do kan ne Kam kerja mensim kibriu ke babam dak senyang ne ki bakaran bisini ki wei. Neng bakala ne jengkeli. Kam kerja mensim kibriu ki ba ma ara ni bisyara tak rukam benda ke jengbam. Pe ne dei ke bami nak sentur jong briu nei. Wang kata ka bami no na briu kata kan ke pentinget je briu. Ka ba syapo nak donut jeng briu nak jingmut jing perkhat jeng briu ka bami no nei. Kaba kelim, kaba ikai kentai, kaba penyap, dai, kaba tu, kaba kurup, kaba pensniu, kaba arsap, kaba khwan lalot, kaba kemi sniu, kaba kerenbeng, kaba sngokraw, kaba lebiet. Kini kan kidai kaba pentingit yau brio. Ndai ka jingbam, kaba pibam, kaba rung syapo jengpi. Takadau, wat ya bishar na ka jingbam, kum ki banget. Kemau ka jing PDPR dan kimarat bakuj babam kuj. Hakan ni kitab Leviticus kadai bet kai kadai bet ka kadai bedai bat ke jingknya ma bedai bat ke jing a jingknya shau blai kam dai than sapang jong ke jingbam te ka kam me dai bat ke jing a jingknya ma blai wang lara kini ki jat benrio ki bam tep yu blai ba em ki jat benrio ki bam bani blai thau ki a jingknya da kani rukam phi wat le kam ta kini ki marat ki bam khoj dai kini ki marat ki bam khoj but haka jingle research jong ki scientist ki bolong ki kristan dai ki lap ki sem ba ki sha kini ki marat ba tho ka bible ki bam khoj ki dai sha ki bam khoj but kala belong ro kom ta mo te ka ba piket yu brio ka dai ka ba mi no na ka sitor jong brio te la kham so sting menta na mar bang yang ba kam piket ta mo ka bam dai kam dai ka ba piket kam kata ai jim ba ka jam sim jong ni ka pet no do menta ka to slide bong ha tu pila skul lai luot menta ha be dai bat ke jing bam don jing dai ayu ke jing bam ba ke jado bat ke jing im ba ken jam sim pol utho sekinong koren hab ban tho e kane namar ha ka por ha koren kidan ke jing mane blai thau wang pilong ki balai luot ban bam ya kano ka bade ha ka yo de do klem da kali jing kali ai namar ka jing tip lem jong phi naba ka jing tho ba khoi ka ong ka khandau ba ke badan ke long ke jong utrai ladau bam ngai u khat pam sungo bhai phi ladau bam ngai u khat bam sungo bhai phi man ban let bam ya ka ai ka balabu akamat jong phi kalam da kli jing kli ai namar ka jing tip lem jong phi re ladau no ong ya phi ka ne ka de ka jing bam bala kanya ka le thau tiwat bam wa nam bam phi ya ka ta ka jing bam na kam tau tau bale thu ya phi ban nam ta ka jing tip lem ka ta ka long om ka jing tip lem jong phi ne ka jing tip lem jong uta wei pat ubrio Hani of Pol kwa ban percaya namar mo hagaji dei para breu ngem la ban laj nyab ikan do lang ki bom long kristan ro kam tam hai kini ki tayo ki man sawan
puja ke ladon kinang pengkre puja dai hai jing trai kam pani kendu ke bre ke bamani bre thau tup yu blai ke terwa jing bam pi pol wang simbet bambet adam don kono no ga jing yetho na klem ki bang pet kini ke dai bangela a jing kinia puja jo mestep dai balra kikran kumta ba bakiar namar kakta ke jing tip lem jong pi bar kum joro yo wang ba pleng kini kristando kim lele dai hakmat jong u habang ba lele nama balai namar ba yo pi penerkat yo blay jong ke Bible blay jong a bat blay jong pi handai ketu ke jingbam ka sa hai ke jingbam da pi bu dai hajan jong ke duan jong ki nong bani be thau ro ka sa be kum to dai arau de uso rau de uso mosa johor ne usa mosa do ro ndan jikala ero em dai ada pura tha do anu pura tha johor ro lei lei re do bu hajan chilong tang ba ki sma ki tu ki dhup ke bu kai su kan jing ma dai Andai imdan jikala er mak tu beri thau kam nan bor er yang boleh jungi de bedan bor apa phila pen tang khoi dai la long ga khoi along ga bala ban bam bat ba japi nama kata uang apa phi bam dai dan ban keli balai ba ya ga jing lai lu jonga ban le ke bal bu puot ga jing tip lem jong wei pat la dang ai ngo yu balai na kata ga jing bam jonga balai ba nu nu ru wo ni ya nga na kata ga jing bam ya ka ba nga da ai ngo kemut habanga bam syaban bam nga da ai ngo tak daw kan dai wang hai ki ke baro ba pile to le ya ka ban pendon buram yau balai dai le ya ka ban pendon buram yu balai kemut dak ka dai ke jing bam ka ba pila ban ai ngo yu balai dai bam bai dai này cái jing di cái bà phi di ban ai ngồi blay lệ bệnh hả đi bệnh đây là đã cầm đông pak kepala ban ai ngồi blay tapi hab ban perkat arsian perkat bonsian so thôi kata đây mà đơn cái jing bam cái bà cho ban bam rồi nghĩ là duai ba đơn jing bam para mas jo sen bam bệnh ham perkat để jing ai ngồi mà perkat để jing duai mana ban duai là tapi yang surok ban thiện muri ban bam cho ban bam muri đấy mana ban duai siapa bersim yu kuai man bam siapa kuntian hak step kat ban mi ne yang siapa kuntian la bam duai siapa mana ban bam siapa ban tersat yu duma hang ne mana ban bam siapa ban thang yu secret mana ban aingo siapa ban le kata sutu bagi dai ki bam la ban aingo em yu blai bar ki bam mentoi em bar ki bam te em dai tak dau long ni la phem la ban aingo ko sutu ba plan dan kan ni ka kata dai to ha cái này cái po đây ta đầu ông tôi biết po ông đây ai ngủ ở đây hai cái bờ bờ bám cái bờ bờ đi đây học ai buram sụp lấy thì tụi em ha kata cái rukam bên ông thao chừng cái jiu này cái gentle này cái balang giống lấy mà hai cái chừng bám bờ bám ru phim đây bên thao chừng có một bờ phim đây bên long chừng chừng thốt na cầm tay kita cái bom tiếp yêu lấy không tao Tada ka jing bam jong pi ka jing le jong pi ka pen thut ti ka banang tulat ha ka jing et wat ju le ya kata nama phim dei ban long mau jun thut dei tada pi pen ken ni ki an ka jong blai ka hadu ba ka kta ki weng banang tulat ka jing et na perkhat bon sen ba it khot ha ka yeng dei dei ki kam ki jing trei jongi dan ka por ka bangi hab ban let ha ka si sandero dei ngat ngai pi kan mau ya gaji kai bang lai kai sapang ka sabaton kai ka sabaton basisha dai ba dai ka sabaton hai gijiu ka de ka long strict ba do rata dai ka bakim bet ban le ai ru em tang ban supele jingwat bet chau blai adu ban set jaru ke ban set lupa hai ki tu ki kenta dai ki ban penkre lot bar khoi nadang sedong na do ka si so ding basep ka si adu ka si sejan ba besap ke sengi kahap hak sabaton hapdeng jini kenta pembet ban le ai ru em ini jingi kai irung haki kristan ru menong bak si sande wat ju sajan no si sande wat ju le kne katai balai mele sande balai mele yo si sande tek ji so ran ma dai kendo pra bangai chbo se yo si sande dai te tengi la em ha ka hukum balong bata ka hukum rei kan mau kau ka kham kong san hangi dai ka de ka donut ta ka daw ngem so phe la ta ka don ka duty bangi haban le ka su blai mangi su tho ji dei jongi bo blai ka biang ngem so phe ra rangi sajan bangi lawan je seng la pedep ta ka ji sekri ngem so phe la se bang tham yo ban sa ye se yo sa no su blai ban sum no su blai ta ma
dan kita ke jing le pat wat ai lat pat bagen yo bah kan yo lat kiwi ru pat kiba telot haga jing nong oh da bapi basmat jesang ru kumne peleng sajan siu blai kumne peleng le yo siu blai kumne peleng plia dukan siu blai đây ke kapan perkhat kai kata haban balance kai kata namar baliu bayong i thau jing mo hani ong yo ngi long mau juntun to le kumba le manga nga persyang ban pensubaya baro haki ke baro ke bangale au tul pol wang klem da perkhat ya ke jing bha jonga hi handai ya ke jing bha jang ki babon khanang ba on pen em ki te wat long selfish wat perkhat ta la de perkhat nam ta ke wei pat khanang ba ki ken yo ba ken tip ya ka jing pen em ken tip ya ke jing pen em to đang đơn số hết cái slide atau ya sedien untuk to ngem dai ban klet pada ketika bentama mentang ngelang sekolah luit by day baga bam kadi ke jongi ngem dai ban klet pat baga met jongi kadi ke yang song jong mensim bakoi dai ka met jongi ka ba dai habang lalong kestan ulat thiet ingi daga dor ba kasnam habal athiet kemudian manu balong trai ingi utau bathiet dai utau bal athiet ulong trai đây mà phi ô nè mà là phi thiết cái nụ cái tiar phi về điều trai chẳng cái tiar để bảo blay uang là thiết phi đã cái đor ba cái nam có một nghi đây cái trong blay điều trai chẳng gì blay cái sao blay điều trai mà điều trai chẳng cái met trai chẳng cái mình xiêm để là trai belong trai chẳng cái met cái mình xiêm ngắm lại mình penjat chẳng cái met chẳng đã cái bang abam ngadi kat bang mình mà cái dan cái jing bam cái jing di cái bap penjat sendan ya cái met cái trong gì cái bap penthau jing pang ya cái met cái trong gì sao cảnhวัดเป็นรถสบายya cái bom long pu วัดบ้ามีcái đây cái bom tây đây nghĩ đây mà nghĩ ban control ya cái jing bam đây jing bam kan control nghĩ đây mà nghĩ ban bam yêu quay đây bao quay bam sơn đây nghĩ man cái siêu quay bam ban miết đó nghĩ đây rồi số lại lôi kinh điển taro đây cái này cầm đây bắt ai license bảo khơi bao nghĩ lạ ban ya bam kau man ya di kau man na marangat sencar manga đây kau ini kau menong ini kalau bang đây ngam la ban bisyar ke jing long mensim jong no da ka jing bam bat ka jing di ke jong ini wat sngo ba kita ki bam kwai ki dei ba kham kan jam mensim ban kita ki ba bam kwai dan sibun ba ki ba bam kwai tambah ki long ki ba kan jam mensim ki dan lut yu so jong mensim te tambah ki bam kwai penong ko nuo pang jo kita ki kham ba ki khamesha ki kham le sbun ki kham e ki kham kloi ban map ki kham dan ta kam sim ko bo blei dan kam sim bani kita ki bam kwai ta ba ki dan kitu ki bami shaban nak sentur bang mene dai ki jing bisini ki jing pihon ki jing arsap ki jing ma ki jing imbreu kai ba kam taradar te nama kata kadau om dai bani bishar na be dai bat ki jing bam sipang ki jing long mensim namar ba kahima jogi beneng kam dai ya ka ba đây cái gì bam và cái gì đi đây cái đây cái bên đây bật cái bật kinh nghiệm xiêm bên đây bật play ta cái đầu ha có là sai ar khăn rêu khăn yêu ông cùng tao wat sha ya no ban sna kendon sapang cái bật phi bam là nia đi wat sna kendon là nia sapang ki sngi bạc khôi ta nia cái gì khawai niam benai thmai nyim chate asu ka hukum jong kisni thmai kisnai thmai kisni kerpang dai hangi kristan dai ji sham dan singi kerpang dai jing sang kam dai tang ka festival ma wat kut no ba ka ji sang ka shongshit tang kum ka festival kam kut no tang hang ta dai baro ka de melong kerpang man la ka singi ka de melong ka ba kerpang aba pin kerpang kanu si ka long kerpang nani kesabatan jong kijiu baro yang bokum kita ke long tang ka serngeu ya ki eke ha kalawe bar ka jing sisya ka long ukris dai ka ka ba pentingit ya ka jing im ka jonga bar ka jong pi ublei ukhen kumno sipang ka jing long khoi nyo kumno sipang ka jing long khoi ma ka jing long khoi ka ban kong he ka de ka jing long khoi ha ka jing dai bar ublei ha ka jing im ba ka jam siam ngamla ban sudo no ai ka beneng tang nabar ba ga bam yu simprong bam yu do kha besen tai dei bala khang ga bible tang ba bam yu ga do khnai kan mau ka rabit rumah tu ong long ban bam đấy
Ndak ka jingpam kamla ban penpai beneng la di penduk beneng ya pi. Kata ka dei ka kubor ka ba niyo ha ka ji kai jong ka tes mem tmai ki jiu ki bat ya kata ne ma ka dem je dei ba ka jingle niam joki jingban jingle niam go joki but dada ka long ka ba la ban put ka dei ka ba ha nam ta ka ji ko ji khia dei ka dei ka ba biang bla tho kitab Leviticus kam tam be dei bat ka jingbam ya ka snam dei ka snam la persiem ba ka jingem dei ka badan jingem but ka snam ka dei ka ba kit sibun ru long ka snam ka dei ka ba pen itu ba beriu dan ka jingpang tak ada bang latest nam dei tak ka batas nam tip sibun ki jingpang dei lima ka snam tip sibun ki jingpang kata kemut bat ki doktor ki ong ka snam dei kam don jingtei kam don jingtei te nam tak ka jing ka met ka phat jongi tak dau la da kam don jingtei ka sulang bam tang basubam kan basu tenat ka bang ka sentur hari kam don jingtei ka met ti kata ka bom tei te velu nya bam dei ha ba kam don jingtei dei ti handai dan sibun pat ke jingbam ke batai te ple jimut ye kita ke batai bat ki ba yarap ye ka met ka phat jongi mang mdei ben klet ba ka met jongi ru ka de ka yeng song ka jong o men sim ko bat ngim dei ben klet ba kita beli Leviticus ko ngi to long ye ba ko na ba ulei u long ba ko bat kom joro bam tang do pu bo brio on em re da ka tien ba mi no na sintur ka jongo e ka tien jo blai ka dei ka ba yarap yang aba pi bangela ban em ka jingim ka ba ko ka ba pun ko ya ka jim jongi ma la ka si te ka ei ka ba tingit ka ei ka ba pentingit ya ka jingim jonga ba pi ka dei kita ki jing kai ka jong Jesu hang de kam dei ha ka be dei bat ka bam ba ka di dei da ka long ka bala ban kiar ke nu ki jing bam ka bam dei ka long ka ba bha dei ka long ka ba bha e na kam da ka jing ko jing kia jo ma baro ni e ye la de ni ko abang long ki ba ko ba kia ni ko abang Islam warang itip ba ka beneng ka khamba pun hajar sya abang ne ka di pertai bengi syang ru ni ko abang Islam pertai nei kwa ban litno asak ta ko khamba ne kadung ngor kwa ban litno la kum nu nu kwa ban Islam dei te ra kwa ban Islam kwa ban ko ben kia jing bam no ka dei ka ban yarap pe beli kini kibreu ben beli kibreu ko Japan dei ha Japan long bak dei kibreu ba khandai post nem chen neng dei long ko ban ki khna samla sini kemut ki bon ba khandai post nem chen neng sispas nem chen neng kina em ka dei na ka rukom bam jongki dei na ka rukom sumar ka be dei ba ka jiko jing kia ka dau long wat pen ling kwat ya ka jing em jo pi da kini ki jing bam ki bam te ya ka met te pi la le man kiar ko ba kai ka tien jo blai ka khampa shibon ma ka khampa shibon but nim dei pat man klet ba kam ni kam dan ka jing bam mi kam dan jikta kam dan jikta ya ka jing em ka ba kan yam sim ko jongi kam dei but kum jo pat ka haba long nuksa mau mene dei hagi ei berkhoi bengi ba pat ngi haba long ka nuksa ma haba long ka nuksa dei nama kalong ka itnat kalong ka itnat rangi long nuksa ha ka bam ka di ha ka tien tliet ha ka komle ka jongi kum ki kristan namangi habat ai ka buram shublai tengej kam lesi ki dan sibun ki jung keli ki badan ha ka jumut di perkat jong pe sibun ki ban penki e jumut di perkat ni por sai puli kitab Leviticus itu kal nong bakar baita ten but ini ba blai hi kwa ya ka judgment reu jongu breu jongu ba long ki ba khoi ha ka jing dai bat u tong ni em khoi ha ka jing em ba ka jam sim bat wat ha ka jing em ka ba ka jado ro mong mene dai ki kristan ki ba em ha ka jing khoi ka ba ka jing em ka ba khoi ki khoi ru ha ka jing em ka ba shabar bat ka jing em ka ba shapor gum jo ma ka kumut ngi sutunat hi man long ki ba khoi dai ba ngi kwa ru ba ngi wan jeseng ban pen khoi dai ngi kwa ban da sum ru sha ban jeseng sinang kundang le ki bat bha kyong dang ban man jeseng kyong hampat dia sum mana nama balawan miet latia miet dei hampat dia sum ngai scam piru bidan ka jiso ma pis ngoba jingku ya kamet ka dei ka jingku do ka jimba ka nyamsim teu blain kurku nam ra jangi barolang ai baktin jumlai kan syong kerai ka donut janga bajung pi to ngin ya pet na ka liang ka ba ka jamsim ke ki baro ba blain kurku mangin nang ken kotra mangin nang ban pan no trai ka badan kam ha ka jigi dei ka jangi ha ka jingim ka ba khoi mau blai wang to long ki ba khoi na manga long ba khoi amen